Kasandur Biang Village Organization na kasno Maubri Rivoy Strength kablapan mi bunja ki jaj marap kentup na du ka shriu ki jhor ki jhap ki ashar samakan ki jan than hi bat ki we kalap long ka yo idea thiet ki marap tan rai bra tip kum ka National Farming Producers kam SSG mela aja apsau kade ka yo watang hisngi ka balap long ka arnyo tri kolan ka aja apsau la kasan ng maka Meghalaya State Rural Livelihood Society jong ka CNRD block Bharumbang Belasaki da MLA ka musning Dr. Celestine ning do akum kongsan haringkat ke jing sanan lang da MDC berim ka umrayu ba albinus ling do lembat kiwe de nila la ban penya igimar jong ki self group jong ni laki de ki jandia laki de ki jingthan kiti laki de ki food processing ling ba jong ko online ba nila ya tie up bat Amazon bat Flipkart tingili kala nang yak sakman bat nginget haki snem giban wan haki sni giban wan ngin sala susu bat penpau bat penyat yaki mar ki mata jongi mdei tang haki yo ki hat jongi hendrai wat haki online platform te nyai khublei ru yai tong na doan mi khmat nei video APO jong ka MJ na je ibai la don renkat bat ngi haki jemput rekam yaki kam kijab jongi namar ngimla mangi tang ka MSLS ban trei ki kam nomor bun bha ada ngi daily kham tam ha kani ka national farming ngi don kam ya ka jingkre kam lang jong ka MG Naji nomor ngi don kam ya ka masi ngi don kam ya ka semasi ngi don kam ya ka ban pen bha ya ki lingkha ki puta ki jongi te banyo ya kata ka jingarap ngi don kam ka jingkre lang jong ka MG Naji ang tay na blog bat da ka jingkre lang jong ringkat jong ki VC haman la kisnong ti kidon gisnong belai tray baha kidon gisnong belai kibadang don kam banyak kelur susu kerang banla ban wanra e jing mentoy ki self group sukwa ban batai khendiat ke ai ke ni ke MSLS bat ki ai ki kam jongka mdai bangi tray tangya ke ni ke national farming ka Meghalaya State Rural Livelihood Society philosophy ida tin pareng ni ong livelihood kamon kabak ka kenhun ka ban kentiu ya kayo ka kot sa kisnong nong kendong no ti habong kayo ka kot khamtam ni kisnong nong kendong ha kisnong nong kendong kim jule tang kawe ka kam ban wanra pisa saye ha kisnong nong kendong nile bun jag ki jag kam ban wanra ya ka kamai kaji sa kayin baka tepe ka jongi kanyo ajayo do khaman la kasi ti nalor ka rep ngi belaru nalor ka bela ngi than ru nalor ka than ngi su ru nalor bangi su ngi le khayi ru nanta na ka ai ka bangi don na po na ka lingkha ka puta ka jongi ru ngi ra ai ki sigiyo ki hat ki jongi kumta ka MSLS su kayele ban jingi lang bat kinong rep ban penbha ong tin pareng enhance ya kata ke existing livelihood jong kisnong mdai bangi wanra kamai Henry enhance kamut kintiu susu ya ka ai ka ba inong rep kilale ngim kwa banle kanu batma Henry ban penbha susu penjanai susu ya ka ai ka ba kinong rep kisong nong kendong kila jule ti kawai na kita hakani ka bhoimbong ngila sim ban pilot ya kani ka national farming ti kani ka national farming kumbalarwai kini gikong kathong jungi kalong ban penduna ya kata ka jing sania unong rep hakayo namar ngipet ya kini gisngi bon na kinong rep usembay ru ngihap thit na yo kasbo ru ngihap thit na yo mo sekiway kitiar ki bangi pendon kama harap karyang bar khat ngihap ban thit na yo tilada ka jakum ni kabangatiang kalong bahadian habut kinong rep jongi ru kisas din farsi kumbas din farsi iway pat kinong rep kibala don sigway pat kijala namar boleh ladap ram tingi ni simya kani ka national farming bahkan dai ka way kalenti hakban penduna ya ka jing lut phot jong unong rep krang baula ban pendon kam deki ai kisbo mariang deki ai ki badon na kamariang na kabenta ban penbha ya ka lingkha ya ka jakarep ka jongu tikata ka dei ka thong ka baningkong tika baar pat
balay ngibu ikini ki armod ki resource person ki bawan nado nang tay na kajala Andhra Pradesh. Mene habang isong ka kendiat bat ki doktor bat ki wei pat ki kendrem ki lendan ki don hangne tingila yo ban pensai kendiat ya ke dingdon jong kini. Yo fiong kan ni kata kharli kawan hangne wan le ayu. Mene mendai kumta ngibu ikini ban wan ai jing hikai fi badal la nang ki bre jong ni sabe no. Mo, di takadaw nga sa iyong barbor, klong, pinperlok, klong na kat badan gini. Klong na jing spat jong gini. Klong na jing tip jong gini. Pelut por. Namar kani ka sarkar kalabo kanang kini gingisiyo. Munday ba kini giwan le subhang ni. Ngidasiyo. Kemudian kadang ka jinglod na kabanta kasyong maubri. Di subha, di self-group, subha, pelut por. What ang bangam lag ngadang jenjar ngadang kumningi labo kanang bansa ang nisno pilat men step pilat men sni pilat janmiet khot bo unwan selingkha jong pi unwan sakper jong pi nomor uniu de scientist bo la practice ya kani ka kam hak jing im bala train bhai u lingba kite ki start ki jhan ki badon hapo ka jong ka department jong agriculture jong ka Andhra Pradesh kepada ka way ni jela kebala kampau ha ka ka national farming kumbangi jiyo ihi ka dok khar ni bam jong ka dok kha Andhra u khawru ni bam u kha Andhra denia te hadin ni kwa banyo iba ujur ni bam ujur maubri belong ta kan mo u khaw babhatam u khaw maubri belong ta kasriu su maubri ni kwa ba kan pau kan yai mo ba ko mangikran mene ngiyong ba kadang mi isnem lanang duna kinong rep balay duna kinong rep na maramdan yaw kadang rep nang serdep mo ti katong jong ka MSS kolong ba ngin penslur susu ya ki pateng gibanwan ba kin rep na maladang idu no haka rep kamut ngilaleg na kaning pertay nadamdan nong rep su tumon iyo ba na kita kadang ngiyak telur ngiyak penslur bahai kinong ya kinong rep jungi bat sasaru ni penslur bangi syedon kita saras fair kini kita ban penslur ya ki brio ki jongi ban bam ya ki jingbam la jong ki bakwet ki bakya ki babha nak benta kalawe lada ki khun samla jongi kimbam su ya ka shriu kimbam su ya ukrai kimbam su ya ki jingbam tenrai na jong nilas dang bam de ki magi nilas bam de kini gi pat jingbam plastik kebon lalek kalau jungi lalek kita daw ngihat penslur tak daw ka sorka ringkat bat ngiru ngiyak penslur bhai kinong rep to rep krai namar uniu de u ngiyong superfood ude way na ki jingbam uba kapercay kawan kaba mangipat ngilaklet ngile ran ban bam krai na ngibut tang bam krai di beduk ndai mentap de bam krai la de way mo ubastat ban bam kabut ude ubastat ban bam na thai doktor insap mai di doktor di la sutu bhai kata mo ude jingbam uba yada sibun ki jat jingpam bot bapen klan ki khat arsnong kita ki khat arsnong sapo soras tei hapor banganang trace tei ki ohinga ba na duo bangi bam khawrasam ngitulat bantere sabha mo na duo bangi bam khawrasam ngitulat bantere ngi habam ja license sausin ngi hablek bri men step nang tang haban phai yang sayeng ban bam ja namar mla ban penek po uniu khawrasam handrai haki por ben suar bagi nang bam krai ni bam bai kurai sau baje ni poying sau baje kan ti kamun ba uniu jing bam u bang itung bangi lasdang ban klet no ude jing bam ubala ban ya dayangi lada ja ka ai re ka ai kanu kanam sniu ha ka jela ka jongi